Jisu benjem yaki eryong baro. Hakabanangkong ngai kublay phi baro khoj ki parbangai bat komjuru kilo ki jor ki bala banyo ilang ba kanika kor haka kateng bat yang tam ka jong try bat nong pen imjungi Yesus Christ tingi im hakini kisngi ki ba hadu kata-kata ki ba kat hadu ba teng ni arta tinno ya ka bor ka jong blay bat day halor jong kanika benta haka bangakwa ban penkan mau padeng jungi haka ni kapor ka bamenta haka jingi dai bat ka bor ka jongblay ngakwa ban keren haka ni kapor syapang ka bor ka jongblay ngakwa ban keren ya kane haki sautli ki benta namar bangi im ku mangalaong menne bak ngi im haki sngi ki ba hadu kata-kata ka hadu ba ki jing ke bangi kandu haka jing im ka jungi ka penlong yingi bangin keletno kata kabor ka jongblay kumta nga kwa ban penkan mau padengi jungi hakan ka por kabanangkong kabor ka jongblay ban pen praya ki kenro ki balong ka jing khanglat yingi haki bun kiliang kum kilat yo kam yo jam kalat kamai ka ji bat ka jingko jingkhia kanai kadai ka benta kabanangkong ka bangakwa bangin ya phai na kaktin ka jongblay bad yakani ka benta nga kwa ban pansyang nongrem na ka kitab ka jong Joshua kalanong ka bahanriw kada khot ka banangkong hado ka bahanriw ka baong kumne te ya ka Jericho lakhang khop namar ki khun Israel amdan bami syabar lane barung syapo bad utrai ulaong hau Joshua hakme ngala ai hakakti jongme ya ka Jericho badius im jongka badi ki rangba bakraw bor bad ki pajapom baro phinia tawyar ya ka snong chisen kumta menle hnyosngi bad hnyongot ki langdo kin ra haswa ka senduk hnyo teli ki turoy jubili bad hakaba hnyo kasngi phinia saudong ya kasnong hnyosin bat kita kilengdo kin put ya kita kituroy te hawa anput kansan da kita kituroy jubili bat hawa phinyo sngaw ka jingsawa kata katuroy upajba baro unrisa da ka jingrisa bajam te ka kanro kasnong kan kalon kram bat utaw pajba un kiu uwe baro persya bajyo te u Joshua ukun unun ula khati kita kilengdo bat ula ong haki tura ya kasenduk kejutang tu airu bah nyungut kilengdo kinra ya ki nyau teli ki turoy jubili haswa kasenduk utrai hakad khat ka hanyau ter langi pule ya kaneka lenong jong ka kitab ka jong Joshua kaktin ka jong play ka yathu yingi bau Joshua ulah kongo ya kaneka hukum ka jong utrai bani ay tawyar ya kaneka nongba Jericho nriu sngi bat haka sngi ka bahanyo niyo ban tawyar ya ka nyusin bat haka sin ka bahanyo utrai ulah hukum Joshua bakine kibara ya kini ki jingput jubili kinput kensan bat habaki breu ki osngaw ya kata ka jingput turoy jubili kin risa da ka ba jam ha ka jo kapor bat ublay wala ong lapa ba ka ni ka kenro jong ka Jericho anda ba kili osngaw ya ka jing risa jo kini ki pajba
kan kelon keram. Bat u Joshua ulah ko ngo ya kata ka hukum ka jong try. Bat Joshua bangin yo ya kata ka bor ka jong blay haka bula ban pen pray ya ka kenro Jericho. U Joshua ka banang kong ka ba ukwa ban ong ya kini kikon Israel kalong banra ya ka juta ka sendok ka jutang ka jong try. Kamot ka don ka jing ya te kular ka jong u rangkat berutrai. Bad haba kira ya kani ka sendok ka jutang ka jong utrai hakmat. Rangkat bad kani ka jing put turoy. Bad ka jing risa jong kipajba. Utrai u ai ka jing job. Ya kani kan yaw Joshua ha ka jing yaday. Bad ka kenro Jericho. Bad ka tin ka jong belay kaya tu yungi. Ba kani ka kenro Jericho kalapra. Ha ka sngi ka bahanyaw. Kiyat tawar ya kasnong Jericho nyosin. Bad hakaba nyosin. Laput ya kituroy. Baru tau pajba oleh risa na kabajam. Bad hakatakot kaba arpo. Jong kalanong kaba nriw ka kitab jong Joshua. Kaktin ka jong blay kaya tu kumne. Kumta utaw pajba oleh risa. Bad kita kilando kilaput da kita kituroy. Te habau tau pajba ulayo sngaw ya kajing sawa kata katuroy. Kumta utau pajba ularisa da kajing risa bajam. Te kata kakenro kalakalon kram. Ba kumta utau pajba ulakiw sisinong. Uway baro ken mar persya betyo bat kila job ya kasnong Jericho. Pikani kalong kaktin ka jong play. Ki don ki kenro ki balong ka jing khanglat ya ka jing em ka jungi. Ki jing ki babon ki bla ban wan ha ka jing em ka jungi ka balong thik kum ki kenro ban khanglat yengi ha ka jing shakriyo play. Kila bandon ki kenro ha ka jing em ka jungi ka balong ki jing pang jing shitom kat hadu bang himla shu ban lej tray ban lej bela. Ki kenro ki bejur ki khanglat ya ka jing em ka jungi ha ka yo ha ka kot. Bat habangi paj hai kini kisngi ki bamenta. Kani ke jingwan kani ka klam. Kalalong ka kenro ba ka ba khanglat ya ka yo ka kot. Bat ki babon ha ka bakum kani ka por ki arta tinno ya ka bor ka jong blay. Lada don ublay wo imbalay kini ki wanja. Kata ka syajmi ka jingkeli. Henry kani kaktin ka jong blay. Kapan kan mau yingi ha kani ka por. Ba omdon ka kenro ka balaban khanglat yengi lada ngingi pai khmat chautrai. Lada ngingi pai khmat chautrai omdon ka kenro ka ba uptrai umla ban pen prayaki. Kila ban long ki jing khanglat ye ka jing im ka jungi sipor. Henry kan mau tang ye kan ka we lada ngi kwa. Ba ublay ka bor ka jong blay kan trai ha ka jing im ka jungi ban pen pray kini ki kenro ki ba khanglat ye ka jing im ka jungi. Kabangila ban lek kalong kan mau bangin rakyat ka senduk ka jutang ka jauh try. Kabut ngidi ban don ka jing ya te ka jongi baru try. Lanang lek kumta om don ki kenro ki bala ban khanglat ha ka jing im ka jongi kabaka bor ka jong play kamla ban pen pra ya ki bakum kita. Kabar kabor ka jong play ban dekhat ya ki kenjeri ki bate bakum ya ka jing im ka jungi. Ki don ki jing te jing kum. Ha ka jing im ka jungi teng teng. Ki jing ki babon jaj ha ka bangi ya kendo ki balong thikum ki kenjeri. Ngam tip ki kenjeri ayu ngi don. Tang mangi siwat ngi sauto ki kenjeri ayu ngi don. Tang ba ka bor ka jong try. Ka don. Ka bala ban pendekut lane ban dekat. Ya ki bakum kita ki kenjeri. Ya kani kebentang akwa banginya pensyong norem na ka kitab ki kam ke jong ki apostol kalanong ka bakhat nriu kada khat ka ba arposan bat arpon riu haswa bangin poi hakini ki dekat arposan bat arpon riu ladangi pule ya ka kitab ki kam ki apostol ha kalanong ka bakhat nriu nado kada khat ka bakhat nriu hado arposau hang to phinlap bat don kawe ka syakri ka ba syongsoi kaba syait kren belay bat lengba ki jing kren bertong jongka
laong kaktin ka jong blay bakal ay ka jing mentoy sibun ya kita ki kenrat jongka ka ay ka jing mentoy sibun lang ba ka jing kren bertong jongka kane habakala bodjan yo Paul badi kiwe ki apostol kala perta da kaktin ka bajam kada ong ye kini ki kentin kini ki breu ki long ki syakri jong blay ubah hakli tam ki pen benah hapi ya kalenti ke jing pen im hagadakot ka bakhat nyo phinlap ye kane naka kitab ki kam ki apostol kalanong ka bakhat reu anda bau Paul ulas na wit ya kane ke jing perta jong kane ka breu naka wei ka por si kwe pat ula phaiden bad ula ong hau tau ksut ubadon hakane ka kentay ong ye kini ki kenten nga hukum yame haka kerteng u Jesu Christ ban mino naka bat hakata ka ju ka por ula mino kane phinlap na kadakhat ka bakat pra jong kalanong ka bakat reu ka kitab ki kam ki apostol uta uksut ula mino na kane ka kentay kabat syong ksut kabat jumlin ban keren bertong ban langba ke jing keren bertong jongka ka ai ke jing mentoy ya kine ki kenrat ki jongka bat haba kine ki breu ki balai ki belong ki kenrat jongka ni ka kentai ki layo i ba ke jing kermen jongki ban yonong langba ka ni ka jing keren bertong jongka kamdon syu lani kala dono kila mudui lamler persyayo Paul badiau Silas bat haka jing mudui lamler jongki da kabaki ong bakini ki breu ki wan ai ka jing hikai kaba pher hakane ka snong jongi kabangim pat jiyo sngo meno bat kane kalapan kulmar ya ka ri pada ka hima ka jongi haka himarom kumta kakten ka jong blai ka yathu yingi bayau Paul badu Silas lakem yeki layalam yeki hakini ki magister lani kinong bishar ban bishar yeki bat haba kila kem yeki la te yeki la patar yeki jan ki jongki la sempat yeki bat kaktin jong blai ke thu ingi hakabakado la set yeki hapo ing bendi bat kaktin jong blai sisu ke thu ingi hakalanong kabakhat reu ka kitab ki jong ki kam ki apostol ka ong ba ya kini ki breu namarla ai ka hukum ka scam badai ban set yeki hakajaka ka scam tam badai banda te scam yeki khnang bakinom laj ban pet na ka ying bendi kumta ya kini ki arngut ki syakri ki jong try la set yeki hakajaka ka bakham hapo jong ka ying bendi latte ye kikti kijat jongki daki kenjerinar bat kum juru la pendaj ye kijat jongki daki dingsong kenang bakinom la aban pet na kata kejaka hanrei kaktin ka jong blai ke thu ingi kalanong ka ba arpusan bar hakadakhat arpusan bat arpun reu jong ka kitab ke kam apostol kalanong ka bakhan reu ka ongkum ne hanrei hamar ka ba siteng senia upol bat Silas kiliat duai bat kilayar wai yaro yo blay bat kinong sa bendi kilay sa skor yaki te chisendon la ja ka jing khnyu jumai ka bakraw kat ban pen khnyu no yaki nongrim jong kata ka ying bendi te kumne ru lapli wang yaki jing khang baro bat yaki kenjri jongki baro la loit no ru kabor ka jong blay pita pikom yeki syakri ke jong try da ka perkhat bakinom la syu ban mi na kata kajaka hanrai kini ki syakri ke jong try kaktin joble ke tu ingi kilerwai kilero yu try kiliat duai ha kata kapor ki klet yala dewe ki don ha kaying bendi ki klet baki sya sitom ki ken mau ya ka burom ke jong try kiken mau ya ke ka bakilyo mat ha ke jim ke jongki ka bulai ulam map ya ki pop ke jongki ki kham kan mau ya kata ban ya kata ka jing jin jar ha ka baki don po ying bendi kum ta kak tin jong bulai ke thu yingi kine kilia duai kiler wai ro yo try kila ai ngu yo bulai batang da kata
kabor ka jong blay na breng kalawan banhyar. Bat kalapan kenyo ya kane kaying bandi hakabaw Paul baru Silas kila sya set hakata kapor. Lapan kenyo yakinong rem jongka ya kijing kang lapliwang kini kiken jri ki batek bakom ki kijat jongki la loit no ong gaktin ka jong blay. Kunta ngamtip hapdang jongi nidon kiken jri ayo ha kajing em ka jongi. Ki padang syate syakom ha kajing em ka jongi. Lese kidon kijing lin ki basneu ki bangi nginang hap kabang ngimla ban laik da kabor ka jongi. Hanrai ka ktin ka jong blay ladangi pai kamat chow try ladangi kenau yo try hangta utrai un perlaj ingina kita kijing tek jingkom kidon ki bedang melin haki kam snew kam auria ki kam snew life hojat. Hanrai ka ktin ka jong blay ka yatu yengi bakadon ka bor haka kerdang jo try jisu ban perlaj kita kijing tek jingkom ki bolong ki kenjri haka jing em ka jongi. Kila ban pelaji kita borok da ka bor ka jong try om don wat ka weiru ka jing ka bolai umla ban pelaji ni ladangi pai khamat chow try barok khoj ki jing syate syakom ki kanjri ki bolong ka jing te jing khomi ka jing em ka jungi kini barok khoj kin hapno nangi ladangi ngi pai khamat chow try ka benta ka balai ka bor ka jong bulai udan kabor ban pen khia ye ki jingpang pi bun sen ngi na bangila matan ye ki jingpang ha ka jing em ka jongi ngi klet no yo blai ngi kan mau ki doktor ngi kan mau ye ki nong doai hoj kam dei ka basniu ban kan mau ki nong doai hanrai ngi klet ya uta obodan kabor ban pen khia ye ngi kan mau ye ki breu hanrai ngi klet yo blai hakani ka por nga kwa ban pen kan mau pedeng jengi kalong ba ublai udan ka bor ban pen thia ye ki jajik pang barok khoj na ka jing im ka jengi ka banangkong kidon bon kinuksana ka tin ka jong blai haka jingi dei bat ka bor ka jong blai ka ba pen thia ye ki jing pang renga kwa ban ai tang artlikit benta lani kinuksana ka tin ka jong blai ka banangkong ka jing pen thia ya ka kan thai ka ba pang misnam lakhat arsnam yakane phinlap naga gospel ki jong Lukas kalanong ka ba phra kadkhot ka ba sau pholai hadu sau phra nganom pulilut ikini ki kenten namar kilong ki ba jrong hanrai se pulihi kane ka breu kadon kata ka jing pang min isnam lakhat arsnam kakten ka jong blai ke athu yengi bakala penlut ro ya kijing hakinong penkhia ya kijing yo baro anrai kam yo jingkot nanoro kala penlut sibon kapisa kat ka bakadon kala penlut ban siu ya ka bainong hakita kinong penkhia hanrai kakten ka jong blai ke athu yengi ba omdon mano bala ban pen kojeka omdon mano bala ban penkhia ya ka hagad khot ka ba sau ki benta ki ba khamadin ka okum ne kalakta ya karmiang ka jankup jong u te kumne ru kata ka jing mi snam jong ka kala sange no kane ka breu haba kala kut lat amdon lat sho banai chim dawai le ne pasumar kamdon lat sho hakaba khadu ka ken mau syapang u jisu ba udan ka bor ban pun khia ike jajing pang barok khoj kungta kala kojing mo thalade ka ong nganlek larangam yo ban ye kendu ya markhamat larangan yo tang ban kta ya karmeng ka jankup ke jau trai jisu ka don ka jinget bakan yo khia kungta kala lek barla ong ka ktin ka jong blai bakala kta ya karmeng ka jankup jong u te hamar kata kapor kata ka jing pang jongka ki jing misnam naka kala sange no ong ka tin ka jong blai haga da khot ka pa sopunyo ki benta ki ba kham hadin kata ka breute haba kalayo i ba kamla ri shu da ka ba khnyu kalawan
bat kala dem krup hakmat jong u kala ya thu au hakmat utau pait lang baro nakabalay bakala kta yu bat kumno balapan kia ya ka kumta hi haba kini kibreu haba jisu ulayo sngaw ya takabor kabalami na ulaong manobakta ya nga balakta ya nga kisnran ki yung jisu ki yung katne upait lang upait ba katne kibiya tanyan ban wan hasna jong me bilang keli komi kata ke jing keli bedong mano balakta ya me wang ngaso to don mano balakta ya nga namar ngaso to baka bor kalami na nga kabor ka jong try kalami na pan kya ya kane ka pang mi snam kat arsnem kumta kani ka breu hadin baklas ngoto bakamla asyu ban buri yalade namar ba omdon manomno batip da ka bakanyo kalawan hak majong try jisu ban ya tho ya ka ka bakala mata ka jing im ka jongka balai bakala kta bat kumno bakala yo ya ka jing penkia kumta hi maria kta ya kani ka jankup ka jong try jisu kumta u jisu ulaong ladangi puleh kadakot ka basaw pra jong kalani kalanong kabal pra jong ka gospel jong Lukas ka okumne te ulaong haka to kermen kokon ka jingay jong pa kalapan kia ya pa to kilait no ha ka basok kaktin ka jong belay kaya to apday jongi ka jingay jong pa kumut ka day ka jingay jong kani ka breo ha ka bakala yo ya kani ka jing penkia maria yo ban kta ka jankup ka jong try jisu kumta kani ka ay ka jing kermen hangi kenmau ya kani ka way ba ka ba syong kadai ha ka jingay ka jongi lada ngingim dan ka jingay lada pilait sa hano ro nginom yo ka jing penkia dan duai sa unong duai wa kraw tam ka pertai ladang ngingim dan ka jinget om dan balapan penkia ngasuko aban yato hakani ka por kalong bau try jisu umla ban le kamba hapadeng jong kijiu balai namar ba kim nget yo hanrai kanai ka breu ka balong tang kanong way namar ba ka don kata ka jinget haka balada tang bakan yo ban teba ya ka jankup karmiang ka jankup ki jong try jisu kan yo kia kalayo sisay ka jing kia kabor ka jong try ban pan kia e ki jing pang bro khot na ka jing im ka jungi lada ngi ngecho kabaar kabor ka jong try ban pan kia yo ba pang yap siliang pibo pang yap siliang umla aban ki umla aban yat uhaban shania haki pat ban ra ya kamet ka jong u ban ra yu haka jaka haka bau jisu dan ladangi pet naga gospel ka jong Markus kalanong ka baar kada khot ka banangkong hadu khat ar kaya thu yengi kani ka jingjia haka pernam kad bau jisu udang don haka taka jaka haka way ka yeng ban ay ka jing hikay ki pajba babon kilawan ban sngapi ki jing hikay ki jong try jisu bat kaktin ka jong blay kaya thu ingi ba kaladap semam kata kayeng kad hadu ba omdon jakasyo kumta kine ki breu kiba yarap ban ra yaw ne ba pang yap siliang sangot na ki don haba kimyo ban rung hapo ban ya kendu markhma deu jisu laong kaktin jong blay kila lit ya katnum kebadan mar persya u jisu bat na bakila lit na ka jinsap jong kata kayeng kila penhiar yaw tau breu ha kata ka jaka hakabau jisu udan bada kada khot basan ka ongkum ne bada bau jisu ulayo i ka jingai ke jongki ula ong hau tau bapang yap siliang kokhon lamapno yame yaki pop jong me hakene ka por u jisu uyo i yakini ki saungut
kinong wanra ayone ubreo. Ya ka jing klan ka jinget ka jongki. Kidon kata ka jinget balada ki lai ra'au Jisu uni ubo pangyap siliang uniok kia. U Jisu uyo i ya ka jinget ka jongki. Ong kaktin ka jong blay. Kung tau la ong. Kukon. La map no iya me ya ki pop jong me. Kini ki breu ki badan hangta kamtam ki badan kini ki Farisi bat ki Sadusi ki balong ki nong hikai kiong Jisu ne ukuran ben blay. Ukuran ben blay. Om dan balak ban map ya ka pop jong ki breu dai tangu blay hi balak ban map. Hanre une uang bai ya ki pop jong me la map kebut ukuran ben blay. Anda bau Jisu uyo snow ya kan ka jing ong. Wala ong haki kanu ka bakhamsuk ban ong la mapi ki pop jong me ne ban ong yu ne ubri ban hukum to yeng rano ela ka jong jing thia bat lai phai no shalayeng kanu ka bakhamsuk ha ka da khot ka bakhat we ka tin jong blai ka okum ne hame nga ong to yeng joj rano ela ka jing thia bat lai no shalayeng khanang ba ban pen i ya kata ka bor ka jong blai bau don rangkat baru Jisu bau laban pen kia iu ne bopang yap siliang u Jisu ula hukum iu ne bopang yap siliang wong kum ne hame nga ong yang joj rano yala ka jingthia bat leit no shalayeng hakat kot kapakat ar te kumne ru ula yang bat ul rano ya kata ka jingthia ula mi no de hakmat jongki baro kata ka de ka bor ka jong blai balai damar kini kinong wanra iune bopang yap siliang ki don kata ka jinget ke baskem haki balada u Jisu unio ban kata ya une bopang yap siliang unio ke jingkia haba uyo i kata ka jinget ke jongki kabanan kong ong kokon lamap no yame ki pop jong me bat habala sya criticize kata ka por u Jisu ban pan pau ya kata ka bor bau don ka bor ban pan kia bat ban mapi ki pop wong hame nga ong to yen joj rano yala ka jingthia bat leit no shalayeng bat kumne ro wala yang ula rano ya kata ka jingthia ula mino de hakmat jongki baro kani kalong ka bor ka jong play balingin artatin hakajig im ka jungi kani ka tin ka jong play om day mga syukran mga hanray kani ka tin ka jong play ba lada nginget how play nginget how Jisu ubadan ka bor ka jing pen kia om don kano ka jing pang ka ba ublay umla ban pen kia hakajig im ka jongi hadu kini ki klip mat ka bamanta udang lang aban pen kia ujo Jisu wala pen kia ya ka pang misnam khat arsnam ujo Jisu wala pen kia yu ne pang yap siliang udi ujo Jisu bangi sakri mangi menta udang don ka jo ka borban pen kia ingi ka badon kam kalong tang bangin sungai chao lamangi ngai chao om don ka jajing pang ka bo blai umla pen kia ha ka jing im ka jungi bat ka benta ka bakhado ka banga kwa ban pan kan mau hapadeng jungi hakane ka por syapang ka bor ka jong bulai kalong ka bor ban penjai jai ya ki eryong ha ka jing im ka jongi ngila bani kendo bon ki eryong ha ka jing im ka jongi bon jai ki eryong ngam tip ki eryong ayu ki bangi kendo ngiya kendo laki jong ki balong ka jing ki phalo kat hadu bateng teng ngisngo bangin ngam jelop no so ko bangin yap no bat sngo ba om don syuk kata ka jikerman ha ka jing im ka jongi hanrai ka tin ka jong blai ka don ban pen kan mau pedeng jungi ha ka de ka por kalong bau blai udon ka bor ban pen jai ya ki eryong ha ka jing im ka jongi ya kani ngakwa ban pensyong norim naga gospel ki jong Matias kalanong ka bapra kadakot ka ba arpulai hadu arpun rio pi kani ka jingjia hadin ba kine kisenran ki jong trai Jisu mar ki bodyo Jisu ka chabolet mar hamar ka por ka bau Jisu kiu halor jong kaling kini kisenran ru kile kiulang
hajrong jong katakaling. Kilia syong hang ta. Bada baki senran kilia rung barok haja po jong katakaling. Kaktin ka jong belela na pipuli kini kedekat barok. Kalanong kapapra. Gospel ka jong Matias. Kaya to ingi. Bau Jisu ulah hiar. Bat ulah tia. Hapo jong katakaling. Tikat ba katakaling. Kadang yat kidang king ya katakaling. Kawan ka eryong kabajur. Kabayalek ban bek persyak. Ya katakaling ha kabaki senran ki jong Jisu. Bat ha bau Jisu ru udan hangta. Kia syong. Kat haduk bekajing ki palo jong kaduriau. Kat ban telep ya katakaling. Kia lek ban king syakmat. Ka eryong kalek ya lek ban bek syadin jong ki. Kumta ka jingki palo kabajur. Kaling sabakan ngam. Anda haba kumta. Kini kisenran ki jauh try Jisu. Kilelek kat bala. Ban yelek ban penjai-jai. Lane ban king ya kata kaling rai kim la syuk. Hakada khot ka baar phunriu ka ong kumne ki banta ki ba. Kham hadin ka tin jong belai ka ong kumne. Anda kumta. Kini ki briu ki lalej ban kersiu yo try Jisu ki ong. Ke to ke penem yangi namar ngin sayap kumta u Jisu ula ke ula seneng ya kalaer badia ka duriau ru te kalalong ka bajai jai ong kaktin ka jong blai kajing ke phalo ka bajur saban ngam jelap bat hamar kata kapor kumnur kini kisnan yu Jisu kiken mau Peleng bau Jisu dan rangkat bat ki. Baro si kata hapedeng ke jing ke jong ka eryong ka bajur kilah kelet bau Jisu dan bat ki. Kiliale ban king da kabor ka jong ki. Hanrei baki sloto bakim la syo da kabor ka jong ki. Kila ken mau oh Jisu dan bat ngi. Kum tak kila lej ban kersiu ko Jisu ke. Penem yangi namar ngi borok haj ngin sangam jelap. Hapo jong gane ka duriau. Kaktin ka jong belai ke tu ingi hakat khot ka baar phunriu. Anda kumta ulaki. Ulas senang ya kal er. Badya ka duriau ru. Te kalalong ka bajai jai Pi Jisu dan rengkat bat ngi barabor. Kat sabangi lait u Jisu uya rengkat bat ngi kan mau ya kane. Kumba udan rengkat bat kisenran hajrong jong kaling. U Jisu udon rangkat batngi hakipor barok jong kajik im kajongi. Tangba teng-teng nabah wan ki eryong hakajik im kajongi. Kibawan pan yelek ban terlep ya kajik im jongi ban pan klet ya kabor kajong bulai. Teng-tengi klet bau Jisu don hakajik im kajongi. Namar bangi klet bau Jisu don hakajik im kajongi. Bun sin yelek iki jing da kabor kajongi. Kat bangidang yala da kabor ka jungi ken mau kijing kinang jor kijing kinang jor hanrai ka kten ka jong blai ka yatu yangi bau Jisu uthia halor jong kali u Jisu usyong hakajik im ka jungi ka ka bangi dei banle abang ye kendu iki eryong ye kijing at pelung hakajing im ka jungi ka ka bangi dei banle kalong syukur siu Jisu kotrai topen im yangi namar ngin sayap ki eryong ayu ki don haki long yang kilong sam jungi teng ki eryong hakabaki kon ki tikim ko ngo ya ka ya ki kme ki kpa lani teng ka eryong kalan shop ya kalong yung sam hakaba ulak bat kalok kim jia de jingmot kasadu ba kapat kapra ka jot kalau yang kalong sam poi syaka ya pelat tengah poi syaka jing ya pat ya pra kalau yung sam namar balai ngi klet bau Jisu udon hakayeng ka jongi habat don hakabakum kata kapor ka jing hakabaki eryong kiwan badele ban syok ya ka jing ka jongi ya ka ban pan baklai ngina ka mon ka jong try kan mau ya kane ka we tongin but nuksai ki senran ka ka bakile habakim la syok dalade ka ka bakile kalong laj ban kersiu try ko try tupen em yangi namar ngin sayap bat kaktin ka jong belai ke tu yangi u Jisu ki nang ta bat ulas neng ya ke eryong
ulas neng ya kaduriau bat barok khoj kilong ki ba jai ong ka tin ka jong play kini ki eryong ki bawan ha ka ji jungi barok khoj ngila ban job ya ki larangi ken mau ban ke hot kerpat yo try ban kersiu yo try ji subrong try ngin sangam jelop isn yengi pen im yengi utrai udon ka bor ban penjai-jai ya ki eryong ki bawan ha ka ji ka jungi kini kilong ki benta ka bangakwa ban penkan mau ha pedeng jungi syapang ka bor ka jong blai swa bangan penkut nga syukwa ban summarize ka bor ka jong blai kalong ban pen prai ki kenro ki balong ka jing khanglat ya ka jing ka jungi kabaar ka bor ka jong blai kalong baula ban pendekat lane pan pendekut lane ban penlaj ya ki kenjri ki bate ki bakom ha ka jing ka jungi nang ta shosho ka bor ka jong blai kalong baula ban pan khia yengi na ki jing pang ki jing sitam ki ba bonjat ki badon ha ka jing ka jungi bat ka bakhadu ka bor ka jong blai kalong baula ban penjai-jai ki eryong ki ba pe ha ka jing ka jungi ki ba ya le ha ka jing jungi ka ba kenjaman sim bangila ban job ye kini ki eryong brokhoj da ka bor ka jong blai to blai unyo ban kerku lama kini ki jing pen kenmau na kakten ka jong blai na kamta ka puram gujo amen. Deng ki eryong jing tenjo bakrao ha ba ker kot yangi ki jing mensao layap la im hu ji sungan yai sno uhi un pendu baro baun ino yanga wat na do beneng uwan wat kum yanga leng baka kading uyat ringka yanga brabor un yai ba kumbangam don lacho kilat berteiru baro khoi lado habang asyan yangan septing balai dang don kalat haublai
đen jing át pelung dur yao jing im cùng ban sa ngọc nga la ngâu cá mình xin angan nom klet u jisu berkat yang ino unba baun la ino habala jing im ula ai tino yala kas nam ula the ban pen im yang ana pop bat jing